MLA kamau plang uba Matthew Bion kurba ulaong bakajingya khun hakani ke election MP kalong ka be bha namar baki don bun kisnar ki ban mi madan uba Bion habakran hakasan tarik rempang arjar phausaw ulapan pauru baka parti UDP rengkat ke HSPDP hapo ka shatri ka RDA kadon ka jingkarmen bas khamban job ya ke MP election na Shillong parliamentary constituency ulaong bakum ka parti UDP na kaneka than kadon bun ki MLA bat ki MDC bat lada ka vote bank ka UDP ka ne kumju kadon ka jingkarmen ya ka UDP ban yo ra ya ka thong na ka banta ka ni ka MP election ha ka ju ka por ulapan pauru baka UDP ka yo yu kartong uba biang bha namar ba uba Robert John kharja rinru ude uwei na kinong yalam barim jong ki seng bhalang bat utip kham bharu ya ki jingdon kam jong ki pajba ka jala jingnya khon hi kadon makibun hi ki snar bile election mentau sunam ngi te kum ka parti UDP nama ngiru na ni ka than Shillong constituency ngibun ki MLA idan khat argut ki MLA na ka UDP argut na ka HSPDP but ki MDC ki bon hi da ka vote bank ka jong UDP ka ne kumju hi ka don hi ka jingkermen ya ka UDP banyo ra ya thong mentang ni ka MP election yo ru kandidat ru babiang hi ba Robert John khajarin we ni nong yalam Sirham jong kisah balang por muncua itip ha ma i dinong kam pajba ka jingkhia ka shon jong jaj beriu khasi